ya mandi jak taki mang man ten khne kal Hakanok phai sngi jong ka arpun trik luber arjar pulai kinong song snong ka laujin riu Nongthymmai kilalap sia ka kjat briew hajan ke Indian Institute of Management IIM Nongthymmai laujin riu kani ka kjat la subajur ba kadai ba don jinga dei bat ka khlieh briew ka balalap man ka khan ri trik luber menta hiusnam na ka ju ka than kipulet kila pentep ba ka jing toket menta kadang ya chakmat halor kani ka jing ja kumban skudo bah kamiet khan re trik luber arja arpulai kinong bala ki batre hajan ka IIM kilalap ya kawai ki senrong khlieh briew ka ba omla ban pentik kana la ka dei jong kan thai ni jong usenrang ya kate ka khlieh briew la simti no da ki pulet ki bala ra shanigrams ban le ek jingit bnya khala khun bi ta khala khun bi police bagian ta ka khun be ya ba kisa man ya ba mandi jak Chắc mấy chợ mày rồi.